Ka bynta kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi iwei pa iwei ha kane ka step ka long U Blei uba lah. Baroh napdeng jong ngi ngi tip ïa kata ba U Blei uba ngi ngi shakri u long shisha U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Ym don kano kano kaba ym lah bad U Blei uba ma ngi ngi shakri, hynrei baroh ki long kiba lah ha khmat jong u. Haba phi ïaid lyngba ka jingartatien bad ka jingduh mynsiem, kynmaw ban ïai phla ban ong, U Blei jong nga u long U Blei uba lah. Lada phi don kata ka jingartatien ha ka jingim ka jong phi, phi ïakynduh ïa ka jingduh mynsiem, lane phi kynmaw ïa kiei kiei kiba la rim, lane phi kwah ba kita kiei kiei baroh kin lait noh na phi, kynmaw tang kane kawei, ba U Blei jong ngi u long U Blei uba lah. Ym don kano kano ka jingartatien ha khmat U Blei uba ma ngi ngi shakri. Ym don kano kano ka jingduh jingkyrmen ha khmat U Blei uba ma ngi ngi shakri. Lane ym don kino kino kiba rim ha khmat U Blei jong ngi uba ngi ngi shakri. U Blei uba ma ngi ngi shakri dei ma u keiñ uban wallam pat ïa ka jingsuk ka jingkmen, la ka long ha ka ïing ka sem jong phi, la ka long ha phi shimet, dei ma u uban wanrah pat ïa kata. Bad dei ma u uban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka ïing ka sem jong phi, dei ma u uban leh ïa kiei kiei kiba phylla bad kiei kiei kiba thymmai ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngin leit ban peit bad nga ïa katto katne tylli ki bynta kiba kren shaphang ba U Blei u long uba lah. Kaba nyngkong ka long U Blei uba lah ban pyndap ïa phi. U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam ki jong phi, la ki long ha kino kino ki bynta. U Blei un pyndap ïa kita, phai sha U Blei, bad U Blei un pyndap keiñ ïa ki jingdonkam ki jong phi. Shithi ba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 9, ka dkhot ba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad U Blei uba lah pynroi kyrhai ïa ka jingaiei baroh sha phi, khnang ba haba phi don ha la ki sngi ka jingdap baroh ha kiei kiei baroh, phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh bha baroh. U Blei uba don ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, u dei uta U Blei keiñ uban pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi baroh bad ïa kiei kiei baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh bha baroh. Kiei kiei baroh phin nang roi kyrhai, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane keiñ ka dei kata ka jingpyndap ka jong U Blei, ba U Blei u pyndap ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ka bynta kaba ar ka long U Blei uba lah ban leh palat ban ïa kaba phi pan bad ba phi pyrkhat. U Blei u leh palat ban ïa kiei kiei kaba phi pan, lane phi phi angnud, lane phi phi pyrkhat, phi phim lah ban mutdur ïa kata, lane phi phim lah ban ïohi ïa kiei kiei kaba phi pan, hynrei U Blei, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei un leh palat ban ïa kiei kiei kiba phi phi pan, lane phi phi pyrkhat. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha Ephesus ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 20 hangto ka ong, te ha uta uba lah ban leh khamtam eh nalor baroh ba ngi pan lane ngi pyrkhat, katba kum kata ka bor kaba trei ha ngi. U Blei jong ngi u long keiñ uta U Blei uba lah, un ai keiñ ïa kiei kiei ka jingdonkam ka jong ngi. U Blei jong ngi un ai keiñ ïa kita kiei kiei ki jingangnud, lane kiei kiei kita kiba ngi ngi pyrkhat, U Blei un leh ïa kita kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba lai ka long ba U Blei uba lah ban ïarap ïa phi ba phin ym hap. U Blei un ïarap ïa phi, U Blei un ïalam lynti ïa phi, U Blei un btin lynti ïa phi keiñ khnang ba phin ym hap noh ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, khnang ba phin ym hap noh ha kiei kiei ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei. U Blei un ïarap ïa phi bad U Blei un btin lynti keiñ ïa ka jingim ka jong phi. Ba U Blei u ri ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ym hap noh ha ka jingngeit ka jong ngi, lane ngin ym hap noh ha kiei kiei kiba ngi ngi leh, lane ngin ym hap noh ha kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Jisu Khrist. Ngin ym hap noh ha kata ki jingpynshoi ki jong u bymman. Hooid, ki lah ban wan shibun ki jingpynshoi ha ka jingim ka jong phi, ki lah ban wan shibun ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong phi, hynrei kynmaw, U Blei u long uba lah ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ym hap ha kita ki jingpynshoi ki jong u bymman. U Blei uba lah ban ïarap ïa ngi ba ngin ym hap keiñ ha kita ki bor ki jong u bymman, ki buit thap ki jong Soitan bad ki buit thap ki jong u bymman. U Blei jong ngi u long U Blei uba lah. Bad ka point kaba saw hangne ka long U Blei uba lah ban ïada ïa ngi iwei pa iwei ba un bat skhem ïa ngi haduh kata kaba kut. U Blei keiñ un bat skhem ïa nga bad ïa phi haduh kaba kut. Ngin ym hap, ngin ym hap noh tang shiteng por, lane ngin ym hap noh ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei U Blei un bat skhem ïa ngi haduh kata kaba kut, ong ka ktien ka jong U Blei. Gospel Ïoannis ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 28 hangto ka ong, ma nga te nga ai ha ki ïa ka jingim bymjukut, ba kin ym ïa jot shuh lano lano ruh, lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti jong nga. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Jisu, ba U Jisu u ong ba u la ai ha ngi ïa kata ka jingim ka bymjukut. Lymne ym don mano mano ban knieh kynthet ïa ngi na ka kti ka jong U Jisu. U Jisu u la ai ïa ngi ïa kata ka jingim ka bymjukut. Ym don mano mano ba lah ban knieh kynthet noh ïa ngi na U Jisu Khrist. Kane keiñ ka dei ka ktien ka jong U Blei, bad U Blei u ïarap ïa ngi, bad U Blei u ïada ïa ngi, bad u bat skhem ïa ngi haduh kaba kut, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi.